Katu katni tayo hadin kajing ino u Dr. Gemino Mautho ya kakam General Secretary bat kumjuru na ka United Democratic Party UDP kajing yalang ka Central Executive Committee ka party ha ka no phaisngi ka pratarik unailar ar hajar % kala shim ya ka rai ban pen khamti ya uba Tito Starwell Khan MDC ka sora ban bat ya ka te ka kam uba met ba lingdo President ka UDP uloong baga ni karay la shim da baro lang bat kila ibet ban pen khamti ya ka kam ha uba Titos ubaladon bat ka party la slam ha klem da ken ria shani shatay Antara singi don ka CEC jong ka party but don ka tu ada lagi kam ki pergi lai keren ka party ki member kita poi bah fat kan delegates baro ingin yo la bi ka tu ada lagi kam bat ka ba nikong bat ka ba san e kalong ban jit ya jenis sekali jong ka party bat ni sokmen dak away ka sur dak away ka jing ai jimut laya menjur lang ya ka kateng ba Tito Skan kum jenis sekali bat mal jong UDP kata kalong ka rai ka ni sim Halor ki khubor ba ka UDP kala ban bujri syuki menteri ha ka sarkar MDA2 uba met ba uloong ba watla ka don ka jing pensngau pinban kam dai pat ka rensan ha ka ni ka sngi ban yakren bat ka party kala bu jing tho ba kala ban yakren ha ki sngi ki banwan ka meeting kala do ka jing pensngau nang ni nang tai man dai so kam dai ka platform ko ba ni dai ban yakren ko dai ba ki subject ni la shim bagi la note yaki kum kai jing ai jing mut ka jing pen pau juki de ndem na issue ko ni Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya